Sashi sempat paralog ngai ku belai pi, ya ke jingkershan ke jeng pi ya ke ni ke chana. De mentapat ngakwa banwan rat ya kemat jeng pi ya ke wei ke kana, bat ke kerteng jong kata ke kana ke long ke sati syareng kuy. Laong haki puar men shwa ladan haka wei ke shnong wei ukna samla. Uba klem ke jengmut jeng perkat ulong ru ukna uba jai pedek shibun Kumta ukpa ujong ulong umah hajon ba jong kata ke shnong uba don de kispa kerhai. Henry anda ulayo i ya ki rukom ke jong uneu ukun jong tang ban penlut put ya kespa kapau ke jong ukpa. Ula isi ya la ujong ukun bat ula perkat kumno bo un light no na uni ukun. Bat kumta ulayo ka we ke jengmut bat ula ai ukun si hajar tengka. Bat uong ya ukun bo un let ban kayi syakiri ke bajengai. Kabut ukpa kalong tang ban light no na uneu ukun umbala penjenjar sat. Da kaba penmat ya ya ki jing kaba un ya gendu ha ki jing ha kaba un syang kam perthai. Kumta da gane kabui kaba ukpa uyo kenang ban light no na bat kenang ba ukun ru un ya gendu ya ki jing ha ki jing ha ka jing ya bat syang perthai ke jong Kumta da kine ki tengka kaba ukpa ula ai uneu samla ula mi na la yeng. Bat anda ula yai bun si ula let poi dang syai ha ka wei ke shnong. Bat ula let sa ha ka wei ke yeng basa. Ha kata ke shnong la ong ba ula yo iye ki para shnong para tau jang kata ke shnong ba usyong basa. Bat kila pensitam ban ya ka wei ke knai bat kila set ru apo ka ru nar. Uta usam la ula sengosen shibun ya kata ke knai. Haba uyo i bakadan hak takaru nar rengkat kita kisnon ke badan hangta ki lum lembrum ban ya ap ban ya pet ya kata ka knai bat haba uni usamla ula yo i ya kata ka knai bat ula ong ya ki kumni hato balai kin lok pia penjenjar sat kat ne ya ki para mensim lada pin pelat no ya kene ka knai ngan sngop ha shibun bangan sio bat ngan ai pi chi spa tengka ya pi tang ban lat im no kene ka knai Kita kibriu kenang ya tharai bau syukuren kai Henry anda kila yo i shisha bau une ubriu umut shisha ban siu ya kata ka knai kila yer kiban penban ya ka jingbit jong pumta ki ya pelat no anda haba une kena ulala ban siu ya ketengka kumba ulaya te ya ka gular ba kita kisnong kata ka knai katang sulat napo kata ka ru kalangu kala dem ya uta unong pelat im bat kala kular ru ban long kamrau jong Katba kadang ka ong arta lano mo kasngi. Bakala ban wan syat liang ya kabok kenusip ban yo lat sama kapat. Ban irap ya utau unong lesbon. Anda upoy hakano kano ka kim kai. Ngan sayo ban yarap lo keren marwe kani ka knai. Anda kumla syai utau briu lami no nakataga shnong bat ulalek poy harut ka wei kawa. Hang tapat ulap sayiki nong tong jar. Bagi ya kerkut ya wei uksi da kajar tong jengki anda ulangat uksi apo ajar ula kerpat kat la kat ya kita bakin pelat no ya Henry kini kibriu kim sengap setia ya hadu ba unda siupat shispa tengka sana ka benta uksi anda uksi ula lait na katersim jong ka jingyap jong kita kibriu mauru ula kular ban bot ban syakri ya uta ukna kat ba udang Kumta haka wei pat ka singi ula let poy sa haka wei ke shnong. Hang ne pat ula let lap ya ki breu bat ki rangba bat kentai bat kena bat shinrang. Kine krui ki yalang bat pesalia ya ka wei ke kling ka balangat. Haka wei ke syang ka wiha. Ya kene ka kling ru uneu samla ula tiet. Bat ula siu da ka tengka jong kuma ula siu ya ki tei ki wei ki ba ula dep ban siu. Kumta kling ru ula kular ban bot bat syakri ya Kumla syai utau briu ula mi nakata ka shnong. Haka wei pat ka shnong ka ba ude ban ya lenti ula let lap saya ki briu. Kine ki ya ba lagi ding tangon. Bat ki ya be ya wei ubsan uba he. Ya une ubsan ru ula pelat yam kumju da ka basiu tingka ya Kumta une ubsan ru hadien bola yo ya ka jing pelat yam na une ukna samla. Ula kular ban long umrau jong Kat ba udang yam hakane ka sla perthai. Bat ulaya weru ban let kai syaka yeng ki kimi ki kpa bsen jong Bat uda ong artat ru bakin ompep ban penpau kum kadak ke jing aingu ya ka mensim basbun jong Da ka ba ai ya ki ba kordol ya Uta unong kayi kena ula senguma her ban let rung syapok ka krem jeng ki bsen. Henry uta ubsen kun ula ong ba don kam ban tieng Uong ba ulong ukun ba marwe jong ki kimi ki kpa.
bat kila tablet ya ka mensim i hau kum ta la ki long na ki ten ra jong ki nong shun ba sher khai ya ubriu bat kin map ya ubriu la ne ya umra ban let chang thala she jan ki thliu jong ki henry kin le sniu ai ya phi unong plat im yanga ong uni ukhun sen ya une usamla nong khayi ba bi anda ula kren chingan une ukhun sen uta usamla ru ula kongu ban let henry shwa bakin let ukhun sen ula batha yu ne ubriu lada ka kemi jong u kan tarwa ya ka jing ai yu ude ban pan tang ka sati ka badeng hal utudong jangka kumta barok lang kita ki ba une usamla ula yo ban plat im nadu ka khnai ka kling uksi rengkat ubsen kila yelek kai sngophai che yeng jong ubsen kip sentiment ki bishong hakmut jong ka thliu kila ya ap ya ka jing bam batat chupoi kino kimrat chajan ke ne ka thliu jong ki kumta ki mi blut ki khom bat ki ngot tali ki kumta tat chupoi une ubriu bat ki ne kimrat jong u sharot ka thliu besen sabalasma briu lele la yo sngo satang ka jing persat bar ka jing berngam kablas ngo trim her na ki besen kimi ki besen kpa jong une utau briu ula kiu that bar ula thap ban phen ka jing ma serniu jong u ka bam tip shu henry kita ki besen glemi na po thliu na mar ka jing sma briu hangta da ka jing thmu jong ki ban le ai ka basniu la ne ban penyap ban kelany yau utau briu rengkat kita ki merat ke bayawan henry anda kilami nak ta ka thliu ki yo iya la ujong ukhun besen bat hangta ki sngotu ba uneu briu ba wan shajan jong ki ude briu balap laj im ya ukhun besen jong ki da ka mensim isen jong utau briu na shla ka jing bam tip shu ki shu jam jai bat ki kro yo utau briu bat ki lok jong u bat ki nyelek pet kai ya ka yeng ka sam ka krem jong ki besen kumta une usamla rengkat ki ne ki parlok mra jong u kilayat kongu bandrung she kata ka krem jong ki besen bat kilaya bot i kita ki besen bat kilaya par na po ka thliu henry kat ba ki nang yangam she po karam au kata ka thliu kanang he bar khadu kilalit poy ha kata ka thliu ka ba i kum ka yeng ka ba phrnai krek ka badap da ki mark sial ki mar ko do ar suda rengkat ki kenja jing bam ru ki ne ke bam tip skit shu hadu i kum ba lomlut ya kita ki klen jang kamar yang hapo kata ka yeng po ram au jing ki besen kita ki besen gilapan bam khawai shwai utau briu bat ya kita ki mrau jung da kita ki jing bam ki ba kilalum kilabu maki anda ba kila yadap bam ya khawai kita ki men besen kila penpau ya jing sngu ya uta ubriu na mar ka jing plat im jong u bat ha kata ka jing sngu hine ki temen besen ya une khna samla kila ya ong ru yu ban ai ka no ka ba uman ban pan na ki ai un pan bat ki man sngo pha ban ai ya u kumbala btha ya u da ukhun besen jong ki utau khna samla ula pan da kata ka sati ka badan hat dong jong ka besen kimi kita ki besen bat kmi bat kepalang ki bedan hangta kila ye sheyong hi ngan utat chupan ya kata kasati kumbala btha da ukhun besen jongki henry ha pedeng ka jing sheyong kila ong yu ko hep khun benri phi pan ye jing pan ka ba e shibon namar ka ne kasati ka de ka sinjat shong kurim jongi henry phi pelat ka ye ka jing em ukhun ba it mensim jongi phila dai hok ken ban bat ya ka nadu menta ngin pendeng kenya ka ha ka tidu jong phi bat ken mau bala da phi kwa ai ha ka perthai la ne phi dan ha ka no ka khim khai phi dei tang ban shim nam ha ka ne ka sati phin yo chi sindon ye ka jing kwa jong phi bat phin light ru na ka no ka jing khim khai bat ngin ong ye phi tang ka wei wat khlat banda lele na ka ne ka sati namar ha ka ta ka sngi ka ba phin khlat ka jinjal ba khrau kan wan lap bat kan wan ngat ha ka jing em jong phi